Hublai Janmir je pi baro iwe piwe hane ka Janmir ru nga kwa ban shimun kalat ban pediang skobhaya pi baro iwe piwe shekani ka program ka jongi ban ngai ba pilayo shibun ka jingkurku lengba kani ka program ka bangin jule na ka we ktayo shikwe pat but prolog ba ye kwa ban thu ye pi rengkat ka jingdon lem ka jong blai ngila la ban pendep ban pule ane ban ya kren lang ya ka art li ki god kata ka de jingja si ka ba khado ka ban kong bar ka ar ki mau jam sho chris bar kwa ban ai nguru yu play wala dan kat lem bat kini ki nong kren lani ki nong shimantai wa pair but khazu ko poru kwa ban ai kublai kini ki nong shimanta ki bala palai ki por ki bakordor ke jongki what happening jong ka jingbun kam ke jongki henry ki la palai ya ka por jongki ya ka banya sam ya ka ting ke jong blai to blai nang ku ya pi na ko ka por skwe pat kat ba pi shakri ya u met bat men sim but hang ni ka tayuru rekat ka jingi menjur lang jong ki nong shimanta ngile menjur ban yakren spang Christian belief lane ka jing ngai jong ki kristan ban ngai parlok ba pinyo shibun ki jingku lengba ki topic ki ba pair ki ba ngin sai kren but ngai scam ru ba kapor ka ba pen pelat ban pei ikani ka jing kren ka jingi kanam long kapor kaba len bat kan long kapor kaban kerku namata ka chong pi we ba ngai ba ke jing im kristan ka chong pi ru kan long ka ba khlan kham tam ka ba pi im hagani ka si ki ba khado shwabo jisu unwan bat hani ka por ko ban karpat ya pi ru ka ba pi pet yakani ka jing kren ka jongi ko ban ong i pi tu kan mau lam ki ning shimanta ka jongi ka jing tuai ka chong pi hai ka tiyong i don arngun ki nong shimanta tai de i pastor albert skemlon but i ba loving son karpran kini ki de ki nong shimanta ka jongi hai ka tiyong by the topic ka ba ngin yakren ha ka tiyong ka dai shpang ka kot ba khoi dan ka bible but angai scam pen yo shibun ke jing hikai lingba kani ke jing kren ke jongi but tuplat pork nang pen pei ye kani ka jing kren ke jongi but shwa bangane khmat tungnya pendam shwa ki kle ka jing duai tungnya duai ma ko pa jing yu ba nang long ba khoi tang jume wan ma jume long ka ban jume sing a try ko shibun e kani ka lat mangi wan biang khastin ban sakhi teng kam khoi ka jumia try lengba ga nika IYC hakatin khasi a try ko shibun e ki jingat ko ba mela le yingi mandang sngi hagani ka session ra try ko me yingi yiki no snap ba yiki nong kalijing kali ba yiki nong juba ra try Lejibun eki pa malale tapa lengba musim khoi ki dono jungi bangnya yo shai kata jumut jongani ka program das ngi bangnya hun la kam se matni ong hoi bleu dan jija ani ba putheu bleu tang ri sumaringi bat uplat nak kiching majung sa jungi puthaya try lejibun kniksingi agne ka singi bat kanika program kan yat bat kertang jisu amen kumno blai yakdan bat kinok pro bible kuble shibon ya gajing priang so bha jumpi ban kong nga kwa ban pan pau ya gajing sngongo yo blai ubau nong bo dong thau obala plilat ya kum kanika lat ha social media pangindang lab ne sam ya kating jong blai shapi we puwe ngai kublai ro nam ta ka tu jingkli ka bala ala kli nga ka bong kumni kumno blai wi kran bat kinong tho bible ka jawab ka bang kwa bani sam shipi wipwe ka long
langba ki south li kimat kamat ka banikong ublei ulei kran bat kinong tho ki shakri ki jong u langba daladehi kum kanuksa ulai kran ber Moses kum kanuksa ujisuhi ubalawan longdo lang snam shene kaberthai kum ukhun jong blei ulai kran mar khmat balaki senran balaki shakri bar kumju bat ki babun ki ba ulai kandu ha kanek berthai kamat ka baar ublei ulai kran bat kinong tho kata kalong daga ba upha yaki angel ki jong u angel Gabriel kanuksa ubalai kran bat u Daniel kanuksa ka testament ka batmai ubalai kran bat u wena pring ki senran jong Jesus Christ ba im khadu utaw de Yohanes dung ni phai shaka kitab chipun pau kalonong ban kong ka khat ka ban kong ko angkum ni ka jipun pau u Jesus Christ ya ka ba ublei ula ai ha u ban pen i ha ki shakri jong u ya ki ru ki badai ban jalong shen bad habau la pha do angel jong u ula pentip ya ka ha u Yohanes u shakri jong u blei bok pau la ai ya ka khubor sha u Jesus Christ bolong u khon jong u bad u Jesus Christ sha u angel bad u angel sha u Yohanes u bolong u shakri u jong blei kaman ka balai u blei kran bad kinong tho kata kalong paula pen pau haki lengba ke jing posniu bad ke jing itu pau bad kamat ka bakhadu kamat ka basau kalong ba u blei hi ula prasad nasim ukran ha ke jing mut chim khat jongki pakin la ban tho ye ke ka ba u blei kwa ye ki pakin tho ku shibun Khublei shibun pastor itu ka mat ka ba pila sam ani ngai ba ngila sungthu kumno ublei u yakren bat ki nong tho bible khublei shibun ba mentangi le na sa sha ka we ka jingkli kumno phila ban pe chisha ba ka testament berem ka long ka bala prasad min sim kanu ka benta ba ublei ula thol da la ki jong kitchen re kati Kublai shibune nam daga toka jingkeli kabadan arbenta kabaningkong kumnong ilaban pensisha ba ka testament kabarim kadai kaba lapal san mensim kachong blai aku aban yalam ye phi na kaching tho kachong por arsha ki shau timothy kalonang kabalai kadukat kabakan rio jong kumne kaching tho baro kalong kabalapal san mensim da ublai ni yo i ya kane kaching pla shemen sim kachong por ba kaching tho kabamut ka tien kachong blai nadu Genesis hadu kabakut chong ka Bible ka kitab ching pen pau kadai kabala tho bat persat men sim da ublai wat la don shibun kinong tho haki por ba per haki jaga ba per henry de ublai bala persat men sim yakini kaching tho baro yu iba u jisu u kren bha ha ka be dei bad ki chingchia ki balachia ha ka testament ka barim bad u kentu dala ka jong ka jing yalam ka jing hikai bad na ka shintor ka jong u wang ba tu yet phi ka jing tho na ba haki phi mot ba phi yo ya ka jing yum ka babom chukot andai ki ta ken ki ba ya apply nga namal ka bible nadu ka kitab kabarim kadai kaching pla kaba peni sha uji sukres insya Allah Yohanes kalnang basan kadkat kaba lai pakhandai kato kadkat kaba ngapule mentan bat sakawai pat kaching kali kaong kai kabanta haka testament kabarim kaba ublei hi utho dalade akwa ban pule na exodus kalnang kaba lai puar kadkat kaba kan rio kaong kumne bat kita ki mauleng keniap kila long ka ching thau ke jong blai bat ka ching tho ru kala long ka ching tho chong blai ya ka bala mut halor kita ki mauleng keniap ka ki artali ki mauleng keniap ki ba blai la tho ya ki shipau tali ki hukum ki jong ki dei ki ba la tho hi dala ka shempre kti ke jong bat kane kaya ini hadu menta ha ka ba ki kristan kia pule ga shipau ko man la por ban ngia buat ya kane namar ba kadai kaching ya kadai kaching hikai bat ka hukum ka ba ublai la ai ya yangi omtang ki khun Israel ha ga to ka por
Henry yangi balong ki Israel ki bagan jam sim nang ta kadau ngi shim ba ka Bible na du ka basdang hadu ka bakun kadai ka bara pelsan men sim ki jong ble Kublai shibun ba loving yi ka jing juba ko jong phi hoi ka jing tho baro kadai bala prasan men sim dau blai ika testament matmai kumju ika testament ka ba rim hoi de tang ka hukum bashpho ba blai u tho hi da ki shinra ti ka jong kublai shibun ba loving yi ka jing juba wa jong phi ba manta ngi le nasa sha ko ga jing kli ya ka ban kli yang i dai kna samna jong palang ka jingkli ka jonga de uai uta ukten kumno lapan bana ba uni ukten de Kublai shibun na ka benta ka tu jingkli ka baan ka bala kli yang ka baong ue uta uktien. Kumno la pen bena ba uni uktien udai. Na kwa bani tu ipi ba uni uktien udai u Jesus Christ. Uktien ubalong Jesus Christ udai ru ublay. La kran iya gani haka gospel kat kum u Yohanes kalanong ka banikong kat khat ka banikong ter kak tim lap sam sim jong blay ka baong kum ni. Haka ba menikong uladon uktien. Bat uta uktien uladon bat ublay. Bat uta uktien ulalong ublay. Uni uladan haka ba menikong bat ublay. Da u lalong ki baro bat klamba u om shem la along ki ru ka ba la along. Kadukhat ka bakat sao ko ong kum ni. Uta uktien te ula kanjado bat ula syong sa hapdeng jongi. Bat ngin layo khmi shanya ka burom jong u ka burom ka ba dakat ka jong ubala kha marwe no pa beladap dakat jinga bat ka jing shisha uni uktien ude ujus Christ ubala wanlong do long snam syak nei pathai ukhon jong blai bleshibon Kublai shibun pastor yi ka jing juba wa jong phi ot kuma bila penshai nak Bible ba ta uktin ude u Jesus Christ but lapan benai bau niuk tin ru uday unong thau ye kai baro ki badan hagan perthe kublai shiboy ngi juba ujung pi ban mantangi le nasasha kuai ka jingkli ye hilai tli ki content ki ba uji su uyai ban ki ba pen i no ba priang ya ka Bible kum ka bor nang rem kublai shibu nam daga doga jingkali kumba pilih asngau hashwa ba kan jingtho haga desman ka barim ka yai pla ya ka jingim ya ka jinglong bat ya ka kam ka jong Jesus Christ ni yo i ba uchi su hi haga jinglong brio haga pol ba udan haga ni ka perthe bun sien u shem ya ka jingtho ka baladan haga testament ka barim bat uchu kanan kam yakini ka kentien na bala tho haga tin parang uang it is written pikan mau ha por ba yau jisu la alam no shakari klau bat hadian ka ching shat khan ka jongu ku ma sau pheu singi bat sau phumit u soitan wan bat u sdang ban pen shoy yau jisu man ka por ba u soitan wan ban pen shoy yau jisu u jisu u pen phai daka kentien ka bang nabala tho u shem yakini ge yaka chingya tainia ka jongu bat ba unchop yu saitan na kaktian ka jong blay na ka ba ukran ya ki chingtho ki bala tho ha ka testament ka barim na bala tho kini ki de ki lahi tali ki kentien ki ba uchisu upenan kam ha ka ching penpau ka jongu ba ushim ya ka testament ka barim ka balong ka kaktian ka jong blay kublai shibun ba loving yi ka jing jubab kalong jing jubab ka ba sontanat bat ka pasuk ka ba dewan kemau tang naba la tho kani ka dei jing jubab ka jong uchi su ya saitan ban job ya jing pen choi ka jong saitan kublai shibun ba loving kani ka jing jubab ka jong pi but man tang yi le na sa shika we ka jing kli ke ka ba khamdan kam ye ki ju ha ka por jong Jesus Christ ka jingi kai pateng lane ka bor jong jing tho mat balai Kublai shibun na ka benta ka tu ka jingkli ya ka ba lalakli yang ase sen ka baong kum ni
Kei ka ba kham don kam ye ki ju ha ki por u Jesus Christ. Ka jing kai pateng ne ka por jo ka jing tho. Kat kum kak tien ka jong play ka bangile puli. Ki ju hi ki kham nyo kor ye ka jing kai pateng la pateng. De na ta ka da ba u jisu u dumo. U jisu u penram ya kum kini ki jai jing kai. Bat ya kata ngakwa ba phinya phai lam bat nga na ka gospel ka kum o Marcos kalonong banyo ka dekhot ka banyo tatar ka ba ong kum ni. Henry ki mani thala yanga haba ki hikai ki jikai ya ki hukum jong ki brio. Na ba haba phi ino ya ka hukum ublai phi ba scam ya kar kom pateng la bateng ki brio. Pateng la pateng ki brio. Ki juhi ki bat bahaya ka jikai pateng la pateng. Badai halor kani kanong rum bah ka gospel kat kum u Yohanes kalanong ka basan ka dekat ka balai phuknai u Jisu ong phiet bha ya ki jing tho khuble shibon. Kublai shi bon pastor ka tuga jing jabab ka chung phi ka long ka jing jabab ka ba sngot nan all ha bang i pet hi jing long chung ki jun ni ki Pharisee ni iba ka jing kai pateng la pateng ka long ka ba kham koridor namata ka chung ki but ha bang i pet ya u Jesus Christ ubu ya ka jing kai chung ka Bible halor trong ek ba ro ka jing kai ka ba ngi yo na ni ka perthai khublai shi bon pa soi ka ta jing jaba bat man tangi le na sach ko ka jing kli Kumno Jisu ang yito ki bom shem la pdiang ye ka jingkren chang ki nong yito lupa. Kublai shibun abun sien ki brio ki shimba ngi im ha kane ka ya ha ka bangim don kamshu ya ka testament ka barim bat ngi haban nge ya ka ka ba uchisu ong kamtam ha ki sautali ki gospel bat ha ki shithi ki ba upor tho ban uchisu ong ki ki gantien nga kwan pule bat phi now Yohanes kala nang basan ka dekat ka ba sau phan rio sau phinyo wong kumne namalada philange how Moses pindange hangaru namal uta ula tho shaphang jonga henrai lada phimnge ye kita ki jing tho jongu kumno phinge ye kita ki tien jonga Moses dei unonge tholapa Jisu ong balada philange ju Moses phi haban nge janga ru henrai lada phimnge ju kumno philaban nge janga namal ba Moses patkin nonge tholapa ba ro ki tho bat ki kidau yau Jesus Christ ubalong ta u nonge tholpa ubashisha Messiah ubashisha ubalong ta ukutien uba ka Bible hi ka kenthop ha ka jinglong ka jong khublai shi bon ba loving ka tuga jing jabab ka pi ai oi ka long jing jabab ka ba sngot nan che hoi ka long ru ba ka jing tho hi ba ro ba ki nonge tholpa ki tho ka tho shpang Jesus Christ khublai shi bon ni ka jing jabab ka ba fi jabab ka long ba sngot nan bat matangin ile na sa shi ka jing kli ka ba nyo ya kaban kli yang i da i kena samla Sakawai pat ka jing kli kumno kala banlong yangi bangin ngortho bat banlong kibala kerku dagakot kabala shimpor bantho kumba shajar sanspasnam bataki live khnai ngat kinong tho Kublish bon na kabanta katu ka jingkli sa shisien ka ba lala kali yang ka ba ong kumni. Kumno kala banlong yangi bangin sno thu par banlong ki ba la kerku da kakot ka ba la shimpor pantho ko ba sheja sanspasnam badaki laipu khnai ngut netam kinong tho. Akwa ban jubab kalong ba yangi la kerku shisha da ka ni kakot kabala shimpor haduk kumba shejar sanspasnem ya kabala tho de kipala lai phuk nai ngut kadau ko longba kini kinong tho ha ki yai ba pher kini kinong tho ha ka jaka ba pher rangkat ba ki jing tho kim shem lai prasha iwe ya iwe uwe ya uwe ki jing tho bad kamat ka ba ar ka longba kini ki jing tho ya kabala tho ki don shibun ki jing thu lupa haka
But yakini ki jing itu lupa la na pendap kawai harin kawai. Bat kabalai kamat kabangakwa bani tu ipi bayangi la kerku shisha da kani kakot kabalong kakting ke jong blai ke Bible. Namar bahaka ngiyo ya ke jingkreman haka ngishem ya shibud ki kentien ki ba ai mesim yangi ki ba kentiu ke jing im ke jengi. Hoi kaktiin ke jong blai ke ong kumni na kashti ke baar ke jong upo syok Timothy kalano ke balai ke dekat bakan riu kenyu ke ong. Ka jing thok baro kalong ke blak persa mesim dau blai bar ka ba mentoy ye ke jing kai ye ke jing sneng ye ke jing penbet ye ke jing pemlien ke bahak ka hok kenang ba ubriu jong blai unyo long janai ha bala pendap biang ye u sya ke jing le ba bha baro ku blai shibon Kublai shi buon pastor ya kani ka jing jubab ke chong pi oi pi penchai pha but kalong ru ka jing jubab ka ba snotnat pha wala ya ka Bible shimpor hado shia jar sans pas nam ban tho ka da ki sau po ngut ki lani lab khondai ngut ye ki nong tho but kim don kanu ka jing prasha ye ka we ki don tang ka ju hi ka jing mot baro kini ki nong tho kene hi ka pani shai ba ka Bible la prasad man sim hi da ublai kublai shibon pastor marmantang ni lena sasha ka jing kli ka ba para ka ban kli da ikna samna kublai shibon kajing kli kalong ba kumno jusu kran chpang ka bor jong ka Bible bat kajing phla jong ka sha kajing im bat kakam ka jong u Kublai shibon nam daga do ka jingkeli kumbangila kran na du mena ba ka Bible ka theo sha ujisu sha ka kam ka jong u sha ka jing tray ka jong u sha ka jing shayap ka jong u ba sha ka jing mi pat ka jong u bat hadu ka jing kio no ka jong jisu ba dia ka kam ka ba ule habnang kum ka waina ki nuksa u Joseph usha thep hapo ka thlio haki hemen ki be ye jong u bat hadien ka do ka nepor la sei biang u na po ka thlio ban ulasha de no marau shadu ka ri jem jisu hakajing yalinti ke jongo usha leben baru usha penyam hadu ke jing yap jong hakading pana haki brio kiba ulawan ban spa dala dehi ba kaching yap kamla ban bat yu hakaching tab hadu kaching mi pat kaching ban yu iba kidan shibun ki jing hikai ba kibaya lam sha kaching em kaching long kachong jisu hakiba pun tali kaching ya tho khana bat ki jing cha kibadan ha ka testament ka barem bat ngakwa ban pule phi na Yohanes kanang ka basan ka khat ka balai khandai ka ong phi yet ba ya kaching tho na ba haki phi mot ba phi yo kaching em bom jukot ki taru ki long ki bai apply nga jisu ukran da ka bor ba ka tien ka chong ublai ba ki ki bala tho ha ka por man berem ki dan ya ka bor ban ki apply sha ka jingem sha ka jing yam sha ka jing mi pan ba sha ka jing shakri ka chong jisu Christ Kublai ba loving yu to ga jing juba wa chung phi ka long ba sotnat hoi ka jing tho ne ka Bible hi ka tho shapang ka jing im ka jong jisu ka jing yap ka jong u baro hi ne Bible ka tho shapang ka jing im ka jong jisu kublai shibo ne ka jing juba chung phi ba sotnat krai ni na song thu baro ya ka ni ka jing juba ka chung phi ba manta ngin ya le no sa sha ka we ka jing kli Balai ba ka Bible ka de ka kot ka bala di tam bat ka bala pule tam haperthe. kublai shibon sai sien na ka menta ka tu jingkli ya ka ba lala akli nga ka ba ongkum ni balai ba ka Bible kalong ka kot ka ba la di tam bat ka bala puli tam ngala ban ong bala khambun kinong puli ha ka ni ka perthai ka jawab kalong hoi kat kum ga Guinness World Record jong sam sheja knai spa knai pesan kai thu ba ka Bible kalong ka kot ka bala la di tam hak perthai hadu kumba 1 billion copies la lade bala sam shikibrio
kamat ka bakham kong san ka banga kwa bani thu ipi ba yakani ka Bible la tip yaka kum ka kot ka bala la di tam hak berthai namar ba haman la ki jaktien jo ka berthai yakani ka Bible la pen kelaktien hadu kumba ruspa khnai pupra tli ki jaktien la pen kelai ka Bible borok kowe hadu kumba shejar san spa sopupra tli ki jaktien la pen kelatang ka testament ka batmai hadu kumba shejar shispa lai pupra tli ki jaktien la pen kelai ki ka tu ka ni kilong khot jing thu khana na ka Bible la pen kelaktien yaki hoi ka berthai ha ka lai phu turik jo ubanai September la jurakhi ka kum ka Bible translation day ngakwa bani thu ipi ba ya ka Bible la nyu ka kum ka kot bala la di tam ha perthai bala puli de ki babun de tang ya ka ni hi ka daw ka ba uble hi ula pen kre ba ya ka ni ka tien ka jong u de ban po shak perthai bar ko we shaman hamala ki jak tien jong ka perthai uble shipon Kublai shibon pastor ya kata kajing juba o jong pi ba deng kwa nong amen ya kata kajing pensyai ka jong pi te ya ro yo blai nam ta kata kajing juba but nam kam shu tra ban kan ye kata kajing juba o jong pi kalap yang ba ingin lek na saja ka we kajing kli mata ya ka ban kli yang idaki khon samla jong balang Lembah ka spa snem ki preu ki kloi ban IT ala ka jing im na ka benta ka ni ka kot balai Kublai shibun nam daga doga jingkali ladang ipe ya ka history ngio iba haki spas nam ki ba lalai no ki babun ki brio ki la IT ya la ke jong ke jingem na ka benta ka ktien ke jong blai ka Bible ba ki kwa ba ka ktien ke jong blai kan ne bat un pensa ya ka ki sha ya wat hadu ke jingyam namar ba mat kilayo ya ke jing pen thamai bor ya ke jing sha pen kala ha ke jingem ke jong ki lang ba ka ktien ke jong blai hidon kum ya u John Wycliffe uba hadu ka jingyap ke jong u klem benut ya la ke jong ke jingem khnang ba ka ktien ke jong blai kan yai ne ki babun ki brio ki penshitom ya ki to ki bat ki ba pensaprang ka tien ke chong blai namar ba ka tien ke chong blai ka kren persha ya ka ei ka ba ki le namar ka kumba ka u ha u Hebrew ka nong ba sao du khat ar ka ba tien ke chong blai ka long kum ka white lam ka ban ne aliang sati namar ka pen kendo ya ka hok ba ya ka pop ha u brio ban house nam khat khandai spa khandai pusan ha ka wor Guinness record ki bu ya ka chingkan pen ken mau ba ka Bible ka dai ka we na ki kat ka ba la ban de tam na ki we pat ki kat ha ka pathe ha ka ba la ban pen kala sha ki palat lai spa sau khandai tli ki kentien ha ka ni ka pathe but hadu snam khat khandai spa khandai pusan ku ba san billion copies ya ka Bible ada bande hakaleng sodong ka pathe ban mentala kampalan te ki briu ki chong blai ki watla ki la sha penshitom haki spas nem ki bala le no bat hadu mentala se ki bubun ki jaka pen ban ka tin ka chong blai ka ye ne bat ka yai pen kala ya ka jingem chong u ne ka briu ki ba kloi ban buat ya ka Kublai shibun ba la vengi ka to ka jing pensai ka chong pi shapang ka Bible hoi ka Bible hil dangi pet ka long ka kot ka ba per na do ko per tam ba kibri kum salia sho ban yap namata ka chong ka kibri kum salia ban yelle namata ka chong ka I ka Bible shi sha hi ka long sar kot ka ba per tam Kublai shibun ba la vengi to ka jing pensai ka chong pi ngilang nget ba ngila song tu ya ka ba mantang nya point nasa shakawe ka jingkli Balai bagi babun kim don jing sautanat man pulih ka Bible Kublai shibun na kam tak tu jingkli saisian ka bala kli nga ka ba ongkom ni balai ba ki babun kim don jing sautanat ban puli ya ka Bible
kajibab kabangkwa ban yasam shipi kidon hakilai benta let's say kidon shibun kabenta kabankong kalong ba ubriu hi ha ka jinglong ba kanjado sngotanat yaki ki ba kanjam sem hoi lakran yakani ha kashti ke jong wap soposh prabange ha galatia kalonong basan ke dekat bakatnyo ubriu ba perkhatang yaki ki ba kanjado jus ngotunat man perkhat yaki ba kanjam sem lani ban terang man puli yakak ting ke jong ble ngala ban ong kamat ka baar ubriu lani ka briu ki bampat yo mat ya ka jing ke jong ble ya ka jing ke jong ble kin omdon ya ka jing terang man puli yakak ting ke jong ble bat kamat ka bakado ubriu lani ka briu ki bam suthu ya kata ka jinglong kristan na kwa bani tu pi kin omdon kin om sotanat pat puli ya ka ting jong ble kin omdon ni kata ka jing terang ka bakrau haki kuble shibun pastor ka tua chung jiba ko chung pi hoi nga ka kwa ban tu ka jiba hoi ki briu hi ka bom kala ka bamot ne ki bam pat pedang Kim Shem Pedang yo Jisu na do kamen sim Kim Don kata ka jing so tanat ban play ka Bible namar Kim Sha yo sim khoi ban wan ban shong hapa nur ka jing ila ne ban pasuthu yaki phang ka Bible ne jing don kam chong ka Bible ko de shibun ban ngai lang na suthu yakane baleba ki brio Kim so tanat ban play ya ka Bible but mentang ilen asyaga jengkli ke ba khatar ya ka ban kli yang ida ki khun samna jong balang ke ai baga ching puli ya ka Bible kan wala ha ka ching ubrio kublai shibun am daga tu ka jengkli ka ba sup bat ka ba dan kam hadu kata-kata let's see ban pen kin mau yang hilang baru ba cái benta ba ka tien ka chong ble kala ban pen kala hau breu akwa banong e kene ba omdan uno la ne kanu ne ka breu ki ba wan ban pule ya ka tien ka chong ble da ka do nuan ba da ka jing lam ka bom ka chong man sim chong ble ba ki klem yo ya ka jing kala ha ka jing em ka chong ki namar ba ka tien ka chong ble ka de ka ba uble u kren bat abaki brio ki wan man pule ki akan du ya ublay bat ublay lang ba chung man siam chung upen kala yu brio kan mau ha por ba Jisu ya kan du ya ka ka brio ka balong anong Samaria ka ba wan man tong how yones kala nang basaw ka dekat how yones kala nang basaw bat ngi yo iba ha ka jinga sham ka chong Jisu bat ka ka brio uong lada pitip yanga ubakren hang ne pin akwa ya kata ka bat lada pindi pin sliang shu bat kani kabri ko ku try to ai ngi yo iba suki pasuki katba ka shong ka sngam bat ka shashkor ya ka ek ba Jisu kren ka le shalashnong bat ka yatho ya ka ek ba ka kala yasham ngakwa pule ha ka bakut jong kane ke jing yasham yong kumne di khambun shu ki langet nama ka tien chong uhi hagata ka briu te ki lai ong menta ngi nge nama kata ka ching ong chong phashu na bang ila yo sneu mangi hi ya u ban ngi tip bu niu long shi shau Chris unong pen em chong ka perthai kani ka briu ka yo ya ka ching pen kala thamai ha ka jing em ka chong ka bat kamla shu ban sat halade ka le ban ya thu ya ka ba ka kala ya sham bat shibon nakipaj baru kingai habangi pule ya ka tien ka chong blai batang upen kala ya ka jingem ka jangi rei wat ya ki tu ki brio ki bangi shong ya sa rengkan mat habangi ra ya ka bol ka chong umen sim chong blai utre lang ba ka jingem ka jangi namar bangi lap lot shua bat u lang ba ka tien ka chong kublai shibun ba laveng to ka jing batai ka jong pi hoi la dangi pule hi ka Bible da ka man sim chung song red ba da ka man sim ka ban ai lat ublay ban kren nam ta ka jongi hoi kan wan ra sha ka jing kala ha
ka jing im le jing much perkhat ke jongi kudai shibun ba loving to ka jing batai ke jong phi da ka ba pensyong nong rem ha ka jing ya kendo bat ka jing pule jong umar wei ka ka ba upol upen kutnya ha ka jing ya dei bat ka jing pedan kamya ka bible Kubleshbon na kaptak tu jingkli ya kabala akli yang asisian ka bong kumni na kabak pensyong nong rem ha ke jing ya kendu bat ke jing puli jong umar wei ke ga ba upol upen kutnya ha ka jing ya dei bat ka jing penan kam ya ka bible ka kwa ai phi ban so thu ya kani ngarung lai shem ya kani ka ju ba ya ka bang kwa ban sot ya ka ka ba ula tho kata galong ka chithi shaki hebrew ka lonong ba saw ka khat ka ba khat ar uong bat upan kutnya kumni shapang ka ting ka jong blay namar ka ktien ublay ka long ka ba im bat ka ba don bor bat ka ba khamne ban ya ka nu ka wailam aliang serti bat ka ba pay hadu ka ba pengklat ya ka jing im bat ya ka mesiem ya ki mat bat ya ka clench ing ru bat ka babishar ya ki jingmut bat ya ki jingtmu ka dono kubleshibon pastor ya ka jing juba wa jong phi ngai bangila sungthu ya ka to bat nim dan kam sho ke jing bin sai te matang le na sha sa ka we ka jing kli kumno ngila ben pelong ya ka jing ya pule bible ka bas ngotanan Kublai shibun am daga to ga jingkli ka ba dan kam ka ba sngotanat let's say ka ba ngin habane par khatlang balai ba bun sien ngi ngem chu kwa ban pule ka bible henrenga kwa bane thu ye phi ba ka jing pule ya ka tien ka chong blai ka dei ka jing em namar ngi yo ban ya kren ba uta uba ai hangi ya ka jing em ublai uba start tam halor ki blai baro uba ye yangi palat ban ya ka jing song tho ba ya ka jing shampang ka jongi uba snow tho ya ka jing ya sham ka jongi uba yo ya ka bakut nadu ka bastang ka habangi pule ya kang ya sham bat kumuta ublai uba gloy ban ai ya kita ki jing start ki jing song tho ki jing shampang ladang hi wat ya nadu ka dunun namar kata nong vai sam ong kumne hakisam kala nong ba shispa kat khandai dukat ba shispa lai ong kanu ki long ba thyang ki tien changme ya ka shintul changa kham thyang ken ban ya ka ngap ha ka shintul changa ka jing pule ka tin ka chong blai ka kawan ra ya ka jing im bat habangi dai chit ya ka nadu ka man siam ka ai ka jing kermen bat ka kham thyang ban ya ki ba ngila ban sngu thu ki ba dana ka perthai kumno bangan laban yo ya jing pule ka basong tanan compare lada phila chupule lane phempa chupule wan kuma philang shim ya ka tin ka chong blai duai ongko pa to ya rap hai hanga ya ka donu ya ka ching thrang bangan sngotanat ban pule ka tin ka chong me tu pen i hanga blend sa pen i ban ha ka chu ka por kat kom ka ching pule la shamba bun ki brio ki bapulut shi bun ka por ha ki social media ha ki jing snobha jone perthai ka pan long no ingi ba ki brio ba ki nom snot nan ban pule ka tin ni chong blai tenang ta ka da ai shwa ka por ka ba corridor ka jong phi ha ka tin ka jong blai un sai lam ye phi chelio ba phenang ai kham smart ba ka ching pule ya ka tin ka chong blai kan long shisha ka ba thyang ha ka ching ya sham ba ka ching ya dai ka chong ba du Kublai shibun ba loving itu ka jing juba ko chong phi hoi nga kwa ban ru itu ka jing juba ko chong phi ladangi duai shwa ban pule ka bible ladangi panbor no blai ban ai jing start ni ban song thoi ka bible kan ni ru ka la ban panlong yi ban sotanat ban pule ya ka bible ladangi song thoi ka kublai shibun Cũng nung ngela mình cân mà vì cái chính thọ hay cái chính một cái trong gì. Kublai shibun saisian na kamata katu ka jingkli le se kala bandai ka jingkli ka bakhadu ka bala kli yanga ka ba ongkum ni
kumno ngin la ban kan mau ye ki jing tho ha ki jing mut ki jongi ka jawab ka bang kwa bana she phi ka long de tang ka jing duai ha musim khu jong blei bo unia lam yangi ha ka teng ka jong Jesus Christ lang ba sha okpa hoi ujisu la kran bat uang ya kani ka bangila ban siam na ka gospel kat ko Yohanes kalonong ka bakhandri ko ka khalai uang anda lawan uta umusim jong ka jiksisha unia lam ye pi sha ka jiksisha nangta haklonong bakhasa ko gospel kat kum Yohanes ka dekat ka ba ar pho hundri ka tim lap sa musim ka jong blei ya ka ba jisu kran uang kum ni Henry uta uno pentingan umusim bakoi ya uba uta ukpa un pha haka kerteng jonga uta ken un hikai ya pi ya ki baro but un pen kan mau ya pi ya ki baro ki ba ngalaong hapi lese ki ba tho haka ting ke jong blei un hikai but un pen kan mau yangi to bleng kurku ya pi we nagam ta gborom jong blei amen. Hỏi của Blessed Bun pastor kita kajeng jumpa wachong pi kalong ka badai sha. But ngakwa ru ban ong baladang kwa bangin kemau jing tho ni de ban pule man lagasni. U Jisu ru shet pule ka Bible man lagasni namar takata u kan mau u ong na bala tho. But ngir kum ju ladang kwa ban kan mau ye ka jing tho jing Bible ngir ban pule man kasni kana bangila ban kan mau. Hudai shibun ye pi baro iwe ki ba pai ye kene ka jing kene ngangi ngangai ye pila yo shibun jing khu a ba to ke baro ki ba pila yo kin ne het much prakhat ka chong pi kana ma pila ba sam ro sha ki we ki ba don kam ban yasno komi kini ki jing kli komi kini ki jing jubab to tu ble ne khu ye pi bala da pidon kan ka jing bom skon thu pila ban comment na pila ban phone changi na bangila ban batai pi setenat ban batai pi lada pi masonto e kublai shibol ye kini ki por ba pila panlut pan pej kini ka jing kren ka jing